Nga ngan ïohi shuh jingkynmaw ïa ki kam. Ki nongïalam ka KSU Central Executive Council hapoh ka jingïalam u President Rangbah u Bah Lambok Starwell Marngar, ha ka jingsynran lang u Bah Biangbor L Paliar, Vice President KSU, u Bah Pynshai Rani, Publicity Secretary, u Bah Pynkmenlang Sanmiet, bad u Bah Ïashanbor Mukhim, kiba long ki Assistant Organizing Secretary, ki la hiar sha nongbah Delhi ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka ha ka 29 tarik u Ïaïong 2023 ha Meghalaya House, New Delhi. Ha kane ka jingïalang ka Kong Marbiang Khongwir ka la shah jied kum ka President, bad u Bah Nicholas Chyrmang kum u General Secretary, ryngkat lang bad kiwei kiwei ki para nongkitkam. Ha kane kajuh ka sngi ka la don ruh ka jingïakynduh lang jong ki khun u Hynñiewtrep kiba pule bad kiba trei ba ktah ha nongbah Delhi, naduh ki longkmie, ki rangbah bad ki samla, halor ka phang pdeng u preu ka imlang sahlang ka mat ïong ha ka lyngngiat ka por, ha kaba la wan ruh ban sakhi lang u Bah Hamletson Dohling, u nongïalam barim ka KSU bad uba long mynta u nongai buit jong u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya. Kane ka jingïakynduh lang ka long ruh shi bynta ban wanrah ïa ka jingïaithuh, ka jingïatylli, bad ha kajuh ka por ka jingïajuh ïajan kum ki para doh para snam kiba sah jngai na la ka ri. La pynshongshit ïa kane ka jingïalang da ka jingshah tynrai bad ka drama lyngkot halor u Sier Lapalang kaba la pynbit pynbiang da ki dkhot ka KSU Delhi. La pynshngaiñ bad sakhi lang ruh ïa kane ka sngi da ki paralok rilum jong ka thaiñ shatei lam mihngi kiba shong ba sah ha ka nongbah Delhi. Ïoh shibun ki jinglong jingman. Te ka donkam pat ki ka pyrkhat pyrdan kaba thymmai jong ki sngi. Ai, pyntbit shabar na ka ri hynrei ngin leit phai pat sha ri kumno ban tei pat ïa ka, ban pynim pat ïa ka. Ngi im ha kum kita ki sngi, nga shait pyrkhat, shait puson ïa ka jingjia, ka jinglong jingman ka jaitbynriew jong ngi. Shibun bah ki kiei kiba ngi poi pyrkhat, ki don ki jingtieng, ki don ki jingartatien, bad ki don ruh ki jingduh ki jingkyrmen. Hynrei hapdeng jong kata nga ju kren ïa ki khun samla ki bynta bapher bapher. Kynmaw ban nang leit shapoh Dehradun nga ong, wat ju duh jingkyrmen hynrei ngin ïa long ki nongai jingkyrmen ïa ka lawei bad pateng ban sa wan. Ki ud ki nam ïa ki jingeh bapher bapher ba ïakynduh, hynrei nga sngewthuh kaei ba nga sngewthuh ban ong, lada ngi don ha kano kano ka jaka, lada ngi don jingïatylli, kan dei kawei ka iktiar bad kan dei kawei ka bor kaba khlaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngin pyni, nga shait ïohi kiwei pat jaitbynriew ki don shabar, ki don mar jingkynduh shisien shisnem, ka jingïatylli. Hynrei nga sngewthuh ban ong, to ai ka kti kamon, ka kti kadiang jong phi. Pyrsad mynsiem ïa kine ki nongïalam jong KSU napoh Delhi Unit. Tang ma ki kin ym lah ban pyntyllun ïa sha lyngkhuh treikam jong ka KSU hangne hapoh nongbah Delhi. Ngi donkam ïa phi iwei pa iwei ki longkmie ki longkpa, ki riew rangbah, la kham ïa ki jingmut pyrkhat khnang ba kin ïaid ki lynti ba dei, ki ban teh song bad kham khnang ba kin pynngor ka jinglong ryntih jinglong beit jong ki khun samla wan pule shabar. Ïa lehse pat tip mynno la sdang ïa KSU hangne hapoh nongbah Delhi. Dei u snem 2014, nga kynmaw te u snem ha ka por ba samla Kynpham Kharlyngdoh dang wan pule shane, ngi la ïoh ban pynim ïa KSU hangne hapoh Delhi. Hooid, ngi sngewthuh ki don shibun ki jingsdang te ka por, ki jingkynduh jingeh. Hynrei kaei ka thong ba ka seng ka pynkhai ïa kane ka shnat treikam hangne hapoh nongbah Delhi ka long, ngi don tang ïa kawei ka thong, kata ka long ban lum ban lang, khamtam ban peit ïa ki jingeh ki samla bad ki paradoh parasnam ïakynduh na ka por sha ka por. Namar ngi sngewthuh kum ka jaitbynriew, lada ngi don ha kano kano ka jaka ruh, lada ngim don ïa kata ka jingïa ai kti lang, lada ngim don ïa kata ka jingïakit lang ha khia ka shon, khamtam ngi don shabar, ka long kaba jynjar bad ka long kaba sngewkhun swet. Te ngi pyrkhat teng teng, ïoh lehse nga shait kren ïa kane ha man ngi leit sha kawei pat ka jylla, shabar na ka jylla. Teng teng ngi klet haba ngi leit shabar jylla ba ngi dei, ka thymmei jong ngi ka wan na ei, ba ngi dei khun Khasi Garo. Hynrei kaei ba nga kwah ban pynsngew ka long, ha kum kane ka generation kaba ngi im, kaba ngi la shu kyrtiang dien ïa kiei kiba la jia ha ka mynnor ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad lada ngi ïanujor ïa kata ka jinglong jingman ha ka mynnor, ngi la sdang ban kiew ka pule puthi, ngi la sdang ban kiew ka saiñdur kaba thymmai, ngi la sdang ruh ban kiew ha ka ïoh ka ban. Hynrei sngewsih ban ong, haba kum kata ka spah snem ba ap ruh, ka jaitbynriew jong ngi ka la sdang pat ban synjor ïa ka dor jong ka jingkitkhlieh. Ngi la sdang pat ban klet ïa kata ka sati juk jong ka mynnor, kaba tip kur tip kha, kaba tip man, kaba tip ïa ka riti dustur. Khamtam ngi la sdang ruh ban klet ïa kata ka ma ka sang bad ka ma. Ko ki khun samla khamtam kiba dang khie dang san, ma phi phin sa long u paia kiba saiñdur ban shimti, ban pyrkhat ïa ka longïing longsem shisien ka sngi, ban pyrkhat ïa ka imlang sahlang shisien. Wat la phi don ha kane ka nongbah jngai na kata ka ri ba ïeit jong i pa i mei, hynrei kan mawtyngong ba ka identity jong u khun Hynñiewtrep kam dei ban khlad na phi.